Mendai kulong hari lum kasi ladan kawe ka kena kente ka balayap kikmi kikpa nadu bakadang rit. Kikur ki jai jongka ki layap lot las lemba badai satang makahi ka tening ka badang sa la ijaj ikong. Omdan mano-mano bakme basumar ya kane ka kena babli penban kalong ka bakyat heobat ka badan burom shibun ha karukom ya drukom yang jongka. Kapan kerpang ya lade bat kamju ya klee bat ki breu barok. Syakilat bat kitam sa ba pensting ya kalong breu kam jus ngo bahaban lej bat namar ba kami nakajaj bakraw ka akor kunkur ka don shibun haka kasumar la kayeng kasambat kapan khuj ka ber ka praman kasngi bat kum ba khuj ka yeng kasambat ki khiu ki pleng jongka kum taru ka pernai ka khmat jongka haba ka lait kti lait kjat ka don tangkawai ka jeng snow bahabat ka takalong banyaj pengat wei breu syakilum bat ki klau ki bakenja hangta ka that lengkrang yala ka donut hakmat unong thau ban pensngau ha u ya ka jeng syampa bat ka jeng jenjar jongka ha perthei kam judon lok bat no ro bat ka snow bahae baki breu kin khot ya ka daka rangli bat kani ka kerteng tasa hadu bakut kisngi jongka kani ka kena kalalong ka kena ka babhabreu hadu kata-kata ban kahi dalade kam tep bakalong kum utiu la suban kesiar bat unu ubalayo iya ka umla klem da kerting den ban pej bat ban bishar ya kador bat karnyang jongka kajaj kayang karyam ka bej jongka baro ka idon buram bat isyong kun syong rukom la kalong ka kena ka baduk hala ki jan sem jan kup jongka baro uriu sni uriu thala uriu thurmur kimnut ban pej persyaya ka namar ka khmat jongka ka syai bat ka pernai kum kasngi ka im jai hapdeng ki eryong ki bajur ki bawan syo ya ka jing im jongka bat kanihi ka panpau ya ka main kun kur ha ka khmat banreu jongka te kumbasing utiu patai kubor hapdeng ka lauba lausan bat hakal kum taken ka jing im ka ne ka rangli ka penthiang bat pen ube ya ka ya ki kher ki mer baro saudong jongka kat banang yat kisngi bat kisnem kane ka khnaru kalanang kalanang wandur ha ka burom ha ka akor hadu bakala samlab ha usim jong kata-kari ulalong breu barunar beruba erang hadu kata-kata unut banthom ya kasang kama barok tang ba unyo ya ka ba umon ki breu ki balej hap ha ki tersim jong u ki yu that bat kirit mensem hadu kata-kata ulong uba bat not bat uba wat ya ka keput keliang ka babiang haba om ya biang bat om ya dei bat ka mon jong u kumta ka nam ka jingrunar jong u kala priang habaro ka wei ka hima uni usim ula lej be merat ha ka wei ka por ha ka wei ka shnong ba ka ni ka rangli ka syong te ha ka wei ka steba khut ba pernai ba ha ka beneng ula yajmi kai sharut ka shnong bat ula leju ilyak ya ka ni ka khna batang markum ta kumta hi ula pha breu ban pha klia ka hanrei ka ni ka khna kam tre satya yu namar ba ulong ureu thala ula phak ten syaka lai kenti lai wat da ki mensus ntiu ki basian ti bat ki bapana bahaban kren ka keten ka thlik hanrei baro lai kenti lai wat kala karnga yu haba unius em ulayo i bakam ko ngu da ka ba syukjor ulas dang ban berngem berset ya ka da ka bors em bor patsha jong u bad ula phakem jubor justi ya ka lakataru kam ko ngu hi ken yu kadu ya wai nda umla syuban pen kongu ya kada kumno ru ula khot ya la ubor kandat ban syupen yap no ya kada ka batangon ulempan bat krai kli no ya ka namar kan ne ka jing pen khain burom jong ka ya la nyewru ya ka hak ma jong kum kanong pen khi hima bat kanong siar muluk syuaban pen yap ya ka kala ong kum ne haus kus runar tutip bapila tang ban pen yap ya kan ne ka met rangli jonga bat phim don bor ban khum lemne ban pentho dak ya ka man sem batlem jonga phila ban ai ha ki sem ki mrat ban patar leng khot leng khai ya ka ne ka do jonga hanrei mano ban penjat ya ka man sem jonga nganya penya la ka jing em tang ban khoi ka man sem shwa bakan le chadwar ublei ngam shipting ni u jing yap u bomdan ka jing sha shiliang la urit ne ukraw ru kumju sa shipang umoina unsami no nakanika ru syong benda bat unsaking syate syakilo ba priang saudong ka perthei us emula syupay lengo ya ka jing shlur kanika rangli bat shimkran shikenten ru
Kumta ubor kendat ula shop ya kana syaden syadu kawai ka dong jong kawai ka klau ka bakenja kat ba unang bot naden syua bandum. Hangta syua buta ubor kendat un penyap ya ka kaladwai jam kumne. Ko klur baju lam lenti ya unong ya wir hapertai dom. Menta tu ba jing syai ya ka mensem jonga syua bangan jam syaki kerdop yong jong ka jingyap. Ko benai bemares tat hakap kilo tukit yang syakliar ka jeribat ka bami napo jong me bangan yo pet liak ya kata kari ke bahasa lendet ki klor lawai ka jing im jonga haperthei bat ngapisa ban mi no kloi nang ne na kendau ubor kendat haba ula yo ngau ya kan ne ula kyu nakli hakjat bat haba ula pet ya la ka wajlam bat ya khmat kan ne karangli hangta ula sedang ban tem ya la ka kupar bar ula ongkum ne wow kum ka e kan ne ka kam ngatrai naden kan ne ka waj bam sharndi jonga kan sarang bat kan kot lengkhot lengkhai ngan lech sumilade hakawa kongka ban khoj ka terut kasmer baro kasangai jong kan ne ka breu kan utman kasngi ban pentrem ya ka jing em jonga kat bau nang tnum kum ne wei breu us empat ula pet yu daki khmat ki ba shitro kum ban kunrup yu ubor kendat utang syupeci us ula klet no ya ka ba ula ong baro namar ula snotho balada umle ya ka ne ka ba ula hukum kan mut ayu ya ka jing em jong kumta de ula pan habjrot ya ka waj hakarangli bat karangli kalayap uta us ula ai hukum ban lej bret no ya ka met jong ka halor uwe ulum ubajrong kenang baki sembat gimrat kin patar ya ka henrei namar bakalong ka breu ka ba bat ka ba hok am shimladan satya unu jing thau ubawan ban penjat ya ka hakata ka met lawan yadlenti na uta ulum laingut kilar morti bat kine haba kila shem ya ka met jongka kila shem ya ka bat kila kelan dawai bat kila bu ya ka hapo kawai ka krem halor uwe ulum ubasya jengai na kata kashnong hangta kala thia hadu nyos nam bat hak bakut kita ki nyos nam kini kilar morti kila debiang banyai lenti na uta ulum ha uba kila penthia ya ka met kata karangli te kila snausen ya ka mensim jongka bat kila lej kerpat ya ukan rat jongki ustad ba un pen empat ya ka ladadang don kalat ki laong ustad ladadang don la kasngi bakan senrai dakan ne ka hamar ban step kasngi barwar pen ki ya ka hadu men step kini kilar morti baru laingut kila lej phai biang syau ta ulum bat kila senrai ya kata ka kumbala ptha ustad kila ap hangta baru shimet bat kam shimla jia ru ka ba pher hadu shitang snya henrai haban saken us iar nengkong laba ka leili lep chilep bat latit uper that tan shitan halor ta ulum kebeneng kala uts ngau syirkai bat ka khendau kala khnyu kumban sakat bat ban ngui tli ya ki baro syakak po jongka ka erlang thari baru kelang kila sempat kila kawat ya ka met karangli khna kandu penwan pat ya ka mensem jongka kebeneng kala tap da ka jing dom bat ulo ubar ben ula ker saudong yu ta ulum endala syai men stepat kini baro kila jano laka jakum to bat ka perthei baro kala long kumbalong mensyua bat hakliar uta ulum pat ka syong ka wei ka breu ka babha breu bat ka balung kum ka puri kumta karangli kala empat bat kala stang banyam pat donut ya laka jing ha kita kilar morti kumni balai ku breu pikir siu tia yanga bat balai piwan bu yanga thap ngap halor uni ulum kamet bat kislajat jonga kila syong dolung hadu kata-kata bat ngamla syu ban sya ya kabae basyet kasngi bat ngamla syu ban yat ya la kalenti bat har basyon ngala syong thad la katas nem ngam suk syu ban yat halor kani ka perthei ngakwa tang ban her saudong ka perthei da ka mensem jonga hangta kilar murti kila jubab kam syong ha kamon jong phi ban jet ya kane ne ya katai kadon ka hukum ka ba penyaj bat pen phai ya ka jing ubreu shimuni umau bangiwan ra na ka yau kilai phomrat baro uban penbang bat ban penthiang ya ka umlo na ka ba kide man kamet haba pitngan pichu jliai uni umau bat pinom than nisliang shu Pinam hangi kilar moti haba pidon kano ka jing shitom bat nginuan ya rap ya pi
Tang syulak kerennya kini kikten kita kilar murti kila syujano ngan nak kemat jongka. Endala no ya kamar wai kumni kalapar banwat artli kidingdu badaka jingya rab jongki kalalaban yad na kawai kejaka sya kawai pat. Endala dap kertu kenita yau kala bret no ya kita kidingdu bat kala klan biang banyad haki rai dambaro kasngi usla bat kala kim lele shu yaka bat kadu kala lek poi haki putjan jong kawai ka klau ka cing jangan kalenter bat ka kenyang jongka bat omdon mano ru bala ban theo yaka hangne kala kujing mut bandrung kenang bakan yo banyak kendo bat unu uban penyap no yaka namar kala that ka yaj wer marwe sangsot kumne klem jakari haka perthei tikat bakanang yaj rumah rutit shane bat syatai ya kata ka klau kala poi rengkat haka we ka ying trap kabaret ka basyong we ubamon temen kala rung syapo pelau bat kala yu iyu sentiu omir phor ubami hajan kapung kabadon hangta kala pechan shiphang bat kala stang ban ikwa yu hadu kata bat kala kwa ban yu deng yu haka kut syadam kumta kala pertajam kan bala yu traying henre omdon menu ba paik ten yaka berbawan mi ndala khamslam lami utau temen na syingkup bat ula ongkum ne ador lanat kum ka ei kane yanga piwan le ayu shane ban penjenjar ya ka jing em jonga shishang ithu ya kasni do jong pi ba phenom la ban sha ya uding du nar jonga da ubangan sempat ya pi ngadei usyakri uyak jakor bat ngadei ban sempat ya pi shwabun bam henry lada phila ban juba pet tang ya kane ka we ka jingkli jonga ngan pelaj ya pi shepting ne am yo phur khmut a kan rap long karangli lada ngadang shepting ya uta umrat pitharai ngan wan poi shedu kane ka jaka ngam shepting ru em yu i unmat penyap yanga bangan yo ban sukno kamensem hangta ubamon ula phaik ten ya ka bar ula ong ngas ngosi ban ya thu hapi ba phim dei ka jubab chong phi kat kum ka jingkli chonga mentangan sempat ya phi kat kum ki ten hok chonga hamar bon sapan hap yu ding ha kamet jongka lakhi wen ka khendau kumba khnyu jumai batang mar kumta hi lawan mi utau yak jakor ubakat ulum nang tanah poklau ya kamet jong u lata barok kawe daki hajar ki kmat ki ba pernai ki ba khabre klep shiklep klem shong thad bat sngi bat met hangta ula ang ya ka shintur ban ngut ya ka namar bola yos ngau ya ka jing perta jong ka yu temen bamon men bakala ikwa yu tau tiu amir phor hangta karang li kelas tang ban shifting ya ka jing yap bat kala nam ya kita kilar morti bakin wan ban pelaj im ya ka bat tang mar kumta hi kilawan mi bat kila penyap ya utau yak jakor bat kila kendat ya ka met yap jong u syakawe ka kharai san na ka met jong ni umrat kensha lami utiu rakot ubom judan bayu imanu menuru enda ula penyap ya utau yak jakor kini kila ong kumne ngimla shu ban wan ya rap ya phi hadin habut uni utmen bamon un sumarno ya phi kum la ka khun bat phin buromi u kum ya la ujong ukpa nadu menta tang shula ong ya ka ne kila jano ngan na ka khmat jongka kala syong bar uni utmen tang kendet por bar kala snau kwa ban ya syang perthai biang namar kala kan mau i je kisngi ka jingla lu jongka baro kumta kalaya thu ya kan ne hau tau temen bakan mino nang ta bat kan yad no katse ka bakapoi upat sngo bahasa tia bakan syuphet no kumne namar usngo temang bar usngo kenja ban syong marwe hangta henrei enda ban seshu ula sya ya kabat ula ong haka kumne pan kin khun ayu phi kwa bangan aya phi sya bangan mino nang ne kopa kala ong ngam kwa ru em na phi hendai tang utai usntuk siar harut kan nikapung utau temen ulaong ngam la ban ai happy utai usnte omir phor namar nga imja tang da kaba ai batak bas sumarya u yangan yalam ya phi shapo katai ka kram ha kaba syong utu yak chakor bat phin khet kisntiu harukom nangta
Ulay alam ya ka syata berkelayu shisha ki hajar gisentuk siar ki bapher hangta hapok ram. Hangta kalakmen om dan berthesyu berulap ya ka banjit unu usentiu nangta bakan khet. Hangta syua bakan khet uta utemen ula ong. Kini kisentiu baro kidai ki mensem jong kitu ki breu ki ba uyak jakor ula bam baro shikata. Uwe usentiu umut gawe gacing embreu. Hangta karangli kala kendet bat kala ong nganom penmong ni dekat yo uwe neki ngam kwa ban pendu ye uwe jing emi barit tam kublai shi hajar ngu ye phi ma phile ya tho yang a sha bangan kedia klam tep ya ka jing ya sok man sem jongki bat ka man sem breu une utumen ulalej on lenti ya ka hadu bakanda poi ha kalat ban ya lam sha ka shnong jongka Shwabu unya klad ulapan naka we unyu kli jongka ba unte hau ta usnte omir phor haplau jong u bar uda ong de artat lada jia ke bas new ya phi kata uni usnte unyap stai bat ungu laka kli ngan te ha u ye unyu kli jong phi tu khiyaj phayaj myat shelaka shnong kathau bat to waino kane ka shang mak ya kleng sodong hanrei phin kan mau banom ye shang lemne ya langlok lemne shong kurem baru phur khmot ndakal lejno shalash nong klas ngosi kathang kata banyu iya ka jingjot la ka ying kasam kaba kala shong lasa mendang kena kondong omdan shu hangta sa satang kanong rem ha kata kamet kala thia khop ha iwe kendong bat kada yam baro shimet handre nda kala khimen step kala sham khar artli ki molonai ge batung shain sungur bha hamar khli thia jongka kala peje ki bun sen handre kam man shlan satya ban shemya ki bat kala ong halade kane kalong tang ka jing tunju yang langan tam tin em khlem da yo hukum em nganom kta ye ki wat ladang ade banyap khlem ka bor jongka ha kamet ke babur ro kala thia biang ha kata ka ju hi ka jaka bat kada yam marwe bro shimet handre ndala dap shiteng sngi kala yo thia ngain bat kala yo iya ki lar murti bro laingut ki bada ong haka artat kumne ki umat ki don hila kador hak mar uta ubangi aphira bat sngi bat met ya ka kut jong u bat upenlang ya ki shakas pa ka bangim tep jar ki me bat jar ru kilang haki yingkin show bat ki par mau kordor kum ki molenai bat kum ki paila baram shemya kini ki molenai baro khar artli bala pendong na ki umat jong phi bat dino handrew tli hakador arlak uwe laingot ki sendakor reus pa tam kin wan poi hangne hakaying jong phi lai shai men step bat phindi yaki Shisha kala jia kum la shai men step lawan laingut kita ki sendakor bat kila toket naka laka tip ni em badan mano ki badan mau kordor bandi kum ta karu kala sei henrew teli ki mau kordor ki basngur bat bapernai hadu kata bat kila sngaw lengo nangno kane kasamla kuprathai ka yoy kine kila nang kham sngo phla shushu haba kalaya thu bakandi haki tang arlak uwe kat kum ka hukum bakalayo haka takamet haka jing shisha kila la pensyong dor ban ayaka hadu sanlak uwe kila sngo phla ya ka jing bit lui kane ka khna bat kila kemen bakalayo tat ya kita ki mau dakata kaspa ka hajar kalayo bante ka we ka ying ship mala haka mala ka bakli kalabu ya kini ki molnai umat jongka ki bakala pensyaya kata kamera barokawai barbalaru banyu ibun mile saudong ya ka jingshai jongki kalaburu bun pengut ki shakri shinrang bat kenthe ban sumar ya ka ying ka sem jongka penban hapdeng kat kane ka suk ka san ka la ka putet kam juklet ya la ka jong ka jingshem jinjar ha ka perthei kumta kam ju benut banya rapyo kup shiliang usam shiliang one wir one hab ukun suat ukun melung bat karang li ka juki ki bawan syaka kadonut kabalung hadu kata bat kamla ngut cingbam tang yalade haba katip badon kiwe pat ki bashitom bat ki batangan kaserpai ka kedop ya ka ingdong bat kasok liang ki kun suat ki kun rangli ka kneria la ki jongki kti basbun hau ba itho bat hau bom itho ro haba usngongu bat hau bom sngongu ro kumju ki bawan banwat ya ka jingyarap naka te kumta kaspa ka jingsbun munsem
Bat kajing bahabriu jongka kilalong kum kajing iube basing ya kal kat syak bakabe saudong kaperthei. Kis im kipat syabat kibakrau batri baro ki kwa banyu ibat bantip syap hang jongka. Kum ta bon kila phak liyaka henrei penban kamon satya. Ya ki jing ais ngau bhajong ki baro kapan phai klem da penmong klem da ai daw ban pensngau se ya ubaret ki ubakrau rukum jo bat kadap tang da ka akor khun kur sudaya ki baro. Kadu ya wai lawan poi uksiang na uwe ukun sem ubana sya jengai ba banyak keren ngau thu jing mut shua naka shua bagin ya syam paratrai. Kumno namar bala tho hi lakas ingkrung kala jam kamon bat kala menjur banya bat keten baru tau kun sem. Om Slem hadin kata kini arngut kila penhiar senjat bat kila pendep ya kajing syong kurem badan buram kejongki. Kini baro arngut kila imsuk imsany hadu kata-kata ha kata kashnong. Henry ha kawai kaski utnga jongka kat ba udang lait be amran bat ki sipai kiswar ula kempang kensan kajing pang bayong klik wajur na utau ulom. Kumta kilawan kitno yu bak syaying. Henry na kani kajing pang shimlala kikli syu bat ulayap tang hapadeng kendiat sengi. Kumta kani karangli kadang dehi banyad lengba ka kading kabajur ban perang ya kajing long jongka syua bakan penkut ya kajing le jongka na kani kaperthei sengi. Kumta kala kre kaksing kadha kanakra kanabu rengkat berkasuloi kaman bantang ser kaju kat kum kaburam kekerdan sim jong u. Latau ya ka lengka son bat katabot ka ba itanat ha ka banbu ya ka met jong u. Endala dep ka kenya ka kriam baro lara ya ka lengka skon bantang ya ka met jong u ha ka jing thang sem bat karangli kala bot senda ya ka met jong u. Endala poi halum karangli kala ya tawyar laisen laiwat ya kata jakathang bat kada senrai di artat ya ka na utau luta bat kada yam sngo se kumne. Kulur mangkarang ko ba i jonga penteng shan hasahit baro syirta nadu menta bat phin ino satang yanga ka panchan di rang li jong pi hang ne halor ukha syong ri bajam ban yam ban pangnot tang marwei hi ngan pta jau jathang baro kisngi ki basa jonga na ka banta jong pi ya thu se balai pi ino yanga marwei hang ne ngatamang ban kenja klem dadan ma phi ban pensngan yanga kattu tingam don lok shu haperthei kisngi basuk kila thong thapnyang bat kila herno chengai nanga kijing kuslai bat ki erlang thari jong ka jing jinjar kin wan sho lenter bat kin pentlor ki umat snyasni bat ka nyamra bakan tang ka donut jonga to jubab se korang kan sai shua bakan yang rasong katem berhuin lamper jong halor kamet jong pi ko bathau ko babu yanga karangli mila penpong pensngat tang shipang sngi tang banyor kiben kinong shon jongamo me ubastat ubala memju ino i utiu dirpor bansa slam hakakandau yang aru karangli keblas lia lengkhuj tu pendam no rengkat pod ukan rajonga hakani kalawarting rengkat ngalaim rengkat rungan nyap kamat keliang ngamdon hak perthei ban bat bandring kelai kadonut bat kajing i jonga mentatus ngau tu pendam no yang baro syirta ti kumbapan jing kwa unong yajwir menmit habaher uklur kum ulan bemeding hasla jong kasuny kum taken kajingpan kane karangli kalawan urlong tang shiklemat la kataka dempep hen lihen bat kilame dakis nteu artli hapdeng kata kapung kita kibreu baro kilaya lengo lengan ya kabala jia baro henre kem shimlala satya banyo iya kita kisnteu uta usnteu ubamon hangta hapdeng klauru ulangu laka kle berulayap stai utang shu iya kane ula shem laka nabat uluta berula lejwat ya karangli enda ula poi hash nong jongka berhaba ula tip bakila kala umno ula lej api ki hangta hajintang boro shimet hamar shiteng senya habadang syai bhau benai ula shem da uterkhang nar ber ula pensha ha persha ki khmat jong u bad ula yu iya artli kisnteu bapher hapadeng kata kapung kumta de ula lej ratno ye ki ber ula shem no ru ye kita ki maulanai umat karangli nang tanah ying jongka bad ula lej phai shala ka jaka hangta halauba
Ula thong ya kita ki senteu hasnda uta uteu amir phor bat ya kita ki maulanai pat ula buri hapo kataka krem yak jakor. Uneu bamon ula im tangda kabas sumar ya kini ki senteu baro lai teli bat kumjuro ya kita ki senteu ki badan hapo kataka krem de. Jar-jar ki im bat jar-jar ro ki puhang ta hapo klau bat omdon mano-mano bat tipsyo. Ayu la jia yaki kane kade ke jinge to khana sha phangkarang li perlok khuble shi hajar ngo